Jingpule na kitab u Sirak, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 15 haduh ba 20. Lada phi mon phi lah ban rakhe ïa ki hukum, kin pyllait im ïa phi. Lada phi shaniah ha U Blei, phi ruh phin im. U la buh ha khmat jong phi ïa ka ding bad ka um. Te koner ïa la ka kti ïa kano na kine phi kwah. Ha khmat u briew ki don ka jingim bad ka jingïap, kaba bha bad kaba sniew. Bad ïa kata kaba u jied un sa ai ha u. Naba ka jingstad jong U Trai ka long kaba khraw bah khraw san. U long uba khlaiñ ha ka bor bad u ïohi lut ïa kiei kiei baroh. Ki khmat jong u ki peit dngong ïa kito kiba tieng burom ïa u, bad u ithuh ïa kawei pa kawei ka kam jong u briew. Um shym la hukum ïano ïano ban leh bymman, bad um shym la ai jingbit ïano ïano ban leh pop. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 119. Suk kito kiba ïaid ha ka aiñ U Trai. Suk kito kiba ka lynti jong ki ka long kaba khlem thohbria, kiba ïaid ha ka aiñ U Trai. Suk kito kiba rakhe ïa ki rai jong u, da ki dohnud jong ki baroh ki wad ïa u. Suk kito kiba ïaid ha ka aiñ U Trai. Me la ai ïa ki adong jong me ïa kiba dei ban rakhe bniah. Ai ba ki lynti jong nga kin long kiba skhem ha kaba sumar ïa ki aiñ jong me. Suk kito kiba ïaid ha ka aiñ U Trai. To leh sbun ïa u shakri jong me, ba ngan dup im, ba ngan rakhe ïa ka ktien jong me. To plied ïa ki khmat jong nga, ba ngan dup ïohi ïa ki jingphylla ka aiñ jong me. Suk kito kiba ïaid ha ka aiñ U Trai. To leh sbun ïa u shakri jong me, ba ngan dup im, bad ngan rakhe ïa ka ktien jong me. To plied ïa ki khmat jong nga, ba ngan dup ïohi ïa ki jingphylla ka aiñ jong me. Suk kito kiba ïaid ha ka aiñ U Trai. Ko Trai, to hikai ïa nga ïa ka lynti ki aiñ jong me, bad ngan rakhe ki haduh ba kut. To ai ha nga ka jingshemphang ba ngan rakhe ïa ka aiñ jong me, bad sumar ïa ka naduh ka dohnud. Suk kito kiba ïaid ha ka aiñ U Trai. Ka jingpule na ka shithi banyngkong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Korinth, ka lynnong kaba 2, ka dkhot 6 haduh ba 10. Ko para, hapdeng kiba la janai ngi da hikai ïa ka jingstad. Wat la kam dei ka jingstad jong kane ka juk lane ka jong ki nongsynshar kane ka juk, ïa kiba la pynrem ban jah lyngngaid noh. Hynrei ngi hikai ïa ka jingstad ba maïan bad ba rieh jong U Blei, ïa kaba U Blei u la mang hashwa jong ki juk na ka bynta ka jingpyndonburom ïa ngi. Ym don uwei na ki nongsynshar jong kane ka juk ba la sngewthuh ïa kane, namar lada ki la sngewthuh, kin ym da la sahnarphna ïa U Trai ka burom. Hynrei kumba la thoh, ïa kata kaba ka khmat kam shym la ïohi, lymne ka shkor ka la ïohsngew, lymne ka dohnud briew ka la ju poi pyrkhat, ïa kata kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta kito kiba ïeit ïa u. U Blei u la pynpaw ha ngi da U Mynsiem, naba U Mynsiem u ïohi lyngba ïa kiei kiei baroh, wat ïa kiei kiei kiba rieh jong U Blei. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 5, ka dkhot 17 haduh 37. Ha kata ka por U Jisu u la ong ha la ki synran, wat tharai ba nga la wan ban pynduh pyndam noh ïa ka aiñ bad ïa ki nongïathuhlypa. Ngam wan ban pynduh pyndam ïa ki, hynrei ban pynbiang janai ïa ki. Nga ïathuh shisha ha phi, haduh ba ka bneng bad ka khyndew kin jah noh, wat iwei i dak rit ne i phngit jong i dak rit, yn ym jah na ka aiñ tad ynda la pyndep baroh. Namar kata jar uba pynkheiñ wat ïa kawei kaba rit eh na kine ki hukum bad u hikai ïa kiwei ban leh kumjuh, yn ïew ïa u uba rit tam ha ka hima bneng. Hynrei jar uba kohnguh ïa ki bad uba hikai ïa ki, yn ïew ïa u uba khraw ha ka hima bneng. Namar nga ong ha phi, lymda ka hok jong phi ka palat ban ïa ka jong ki stad aiñ bad ki Pharisi, phin ym ïoh rung satia ha ka hima bneng. Phi la ïohsngew ba la ong ha ki riewhyndai, phin ym pynïap, bad jar uba pynïap un ngat ha ka jingbishar. Nga pat nga ong ha phi ba kat uba bitar ïa la u para un ngat ha ka jingbishar. Kat uba kren tohmet ïa la u para un shah tian bishar ha ka dorbar, bad kat uba khot me u bieit un ngat ha ka dujok ding. Kumta lada phi wan tyrwa janai ha ka duwan, bad hangta phi kynmaw ba u para jong phi u don ei ei pyrshah ïa phi, to ïeh ïa la ka jingai nangta hangta ha khmat ka duwan, bad to leit ban ïasuk shuwa bad la u para. Nangta sa wan biang ban tyrwa ïa la ka jingkñia. To ïasuk noh kloi bad u nongmudui jong phi katba phi dang leit ryngkat bad u sha ïing bishar. Ïoh u nongmudui u aiti ïa phi ha u nongbishar, bad u nongbishar pat ha u nongap byndi, bad yn set byndi ïa phi. Shisha nga ong ha phi, phin ym mih nangta haduh ba phin da siew dep ïa ka damli ba khatduh. Phi la ïohsngew ba la ong, phin ym klim. Nga pat nga ong ha phi, jar uba peit ïa ka kynthei da kaba kwah brai ïa ka, u la klim lypa ïa ka ha la ka dohnud. Kumta lada ka khmat ka mon jong phi ka pynleh pop ïa phi, to khlaw noh ïa ka bad to bret noh. Ka kham bha ba phin duh kawei ka dkhot met ban ïa kaba ka met jong phi baroh kawei kan shah bret hapoh dujok. Bad lada ka kti kamon jong phi ka pynleh pop ïa phi, to ot noh ïa ka bad to bret noh. Ka kham bha ba phin duh kawei ka dkhot met ban ïa kaba ka met jong phi baroh kawei kan shah bret hapoh dujok. La ong ruh, kat uba pyllait noh ïa la ka tnga, to un ai ha ka ïa ka kot ïapyllait. Nga pat nga ong ha phi ba kat uba pyllait noh ïa la ka tnga, ngam kren hangne shaphang kito kiba shu ïashong, u la pynlong nongklim ïa ka, bad uta uba ïapoi bad kata ka briew kaba ïapyllait u klim. Phi la ïohsngew ba la ong ruh ha ki riewhyndai, phin ym smai lamler, hynrei to pyndep ïa kata kaba phi la smai ha U Trai. Nga te nga ong ha phi, wat ym smai satia, wat ym smai da ka bneng namar ka long ka khet U Blei, lane da ka khyndew namar ka long ka jingïuh kjat jong u, lane da ka Jerusalem namar ka long ka nongbah U Syiem bakhraw. Bad wat smai da ka khlieh jong phi, namar phim lah ban pynlieh ne pynïong wat ïa uwei u ñiuh khlieh. Ai ba kata kaba phi ong kan long beit hooid ne em, kaba palat ïa kane kan wan na u bymman. Ka Gospel jong U Trai.